Ki Khubor ka Bate Se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Ka tamasay kop kwai bagajinga thong yak halai nusip haru ka surok ba National Highway 44E kablalong hajing king shwer ba mau langren hagas ngi rakhe yagajinyo lait lut ka ba nyu pra changri India klapin sertok shisha yagi pat ba nong lait nongwan ka ba lingba yagi ka surok khamtam yagi ba pang mushitom namar ka jing penyeng kali habro ar liang surok bat kumjuru namar ka jingya kini ya habdengi kali ki bon naning bat narum Kini gadairu kajing dahang kali ke bejur tam ha East and West Khasi Hills District habaran kajing kop khwai ba kajing penya kop khalai no sem bar kat kum katolong kubor la thu ba kajing dahang kali ke bejur klas tang nadu ka por kar ashi teng sngi hadu ka por prashi teng minmiet bat ha ka por minmiet la I ba kajing dahang kali ke ba khamjur kala por nadu kenshi shidu DC office jaga East and West Khasi Hills District Hagar ke sngi la dan ru ki pat ba ki blamin saw na jing sha lun mau hadi maklami ke huri hura na jing penya thong ya jing khalai no sep hajing king shwer but lai ngut nap deng blamin saw la penkit no shitirot sing memorial civil hospital mairang bariyo jing sumar bat khamadin ki doktor klap lak no yaki belit shaying hadi mladep jing sumar tar hadu blapin mi ya ni kubor am shimla dan nap deng blamin saw ki belit ben ai jahar shathanan Habakran bu ukpa jong we ne bala mensaw ulong ba jing mi ka huri hura kre ne jing ne jing pat ba ke bala bu at bar ulong ba jing sngo tho jong u kini ke pen klor mar imat ki thmu ban pen klor mar khanang ba utrai pen long ye ka jing thong khalai nu sep un pen phai biang ye ka bai ticket bar unu rang ba la pen remjur ye ke bedon kti ban pen klor mar ha ka jaka khwai ka jinja kalong ba na ki pat ba hi ki ya kawang la kawang mau phang cha ba ki mut ban khalai la ki dro te da supai kai ko ngang don lang dai mat ka dai hi jing bakla jung ki pat ba ai ki don ki pat ba ki bla kham sho khau yang khandiat ka dai ka ta hi ka da eu khun nga to la man saw hi pom padam man saw jur ta ta tip shu no mar la shu mar re la shu lum bup la shu pom ri rat ma de hak jing tieng la phet la ka phet ba ka ja ka por lai be je ai to pi dai na is no ngang dai na po khli tro ya mne ka sngi hi te ka dai hi jing la pat ba te kam da ban kenok than yu tu try ba pen yele kai ru ya mene kasi kam da idon nong ren than kedon ni jing bakla mala tang ba long teng teng long ki paj ba ke mi hap te hendai nga pen rem jor ki tu ki ba kawang klumar klem da tip su ka borom akor tip su pradok snam sha kawang la kawang klumar masuk si ki nya kata jing su jonga ki kawang ki mot ban pen huri hura khanang ba kanom ya cu ka kam bakin ba un riton no ya ka bai tiket